Ka U Blei P baro ki baju song tanat ban pet yakani ka channel Good News TV nakaliang jong Jingiaseng Kynthei K.J.P Synod Sepngi ha ka kyrteng ka jong utrai jingi U Jisu Khrist ngashim ro ekalat ban U Blei Women's Week but Women's Sunday shabaro ki barake ya ka Women's Week but ka Women's Sunday ki badon hapo ka shatri jong ka K.J.P Assembly kani ka snem ka nong ro ka snem ka bakarpang ya ka ba kumki kun jong kabalang Presbyterian ki bahap ka K.J.P Assembly ngirakhe ya ke jing dapshis pa nyupusan snem jong ke jing pen baptist ya kanabon dinamar katanga shim ya ke nikalat ban ai ke jingkal khu kerdo ya ki Jingiaseng Kynthei balang baro ki program baper ki bapila pen create but U Blei pen kup da kabor ke jong mynsiem bakun ti hakani ka snem ka team jong ka Jingiaseng Kynthei ka Women's Week jong usnam arajar akulai ka long to Batskhem Iakata ka papadon ya ka balaseng nong rim na ka kitab jing penpau lailan nong ka dokhat ka bakhat wei bat ka bapen kin mau yingi bangila ban Batskhem ha pedeng ki jing tenju ki bashir kai da ka bangin Batskhem ya ki jing long babha bat ki badon ha po ka don wot jungi khnang ya ka ba ngila ban poi sha ka thong bangin yo ya kata ka jingim ka babom chukut ka balong ka pangsngat jong ka jingjam haba phai shikani ka banta ka long ka challenge ka bakhraw yingi kum ki banget ba ni hab banyele ya ki jinge ba ki jingele ki bawan na ka dor jong ka jingtenju na ka wei ka po shik wei pat haman la ka khalmat jong ka jingim ka jingi bat ka penong yingi bangin shem ka jinge kumno bangin Batskhem ya kata ka ka bangin don di kumta hakani ka por nga kwa banwan ra ya ka bangin puson lang na Ka Ktien ka jong U Blei na ka kitab Deuteronomy lifeway ka lunong ka dukhat ka banriu Deuteronomy lifeway lunong ka dukhat banriu ki Ktien ki badon hapo jong ka kiong talong ki bakhlan bat ki bashlur what's no kyo lamne what's shep tieng yaki namal utrai ba U Blei jong me mauhi ulet ringkat bat me on no yame lamne kan pat no yame ki ngene phai ki kita ki jingle ki jinge ba ki jingele ki bawan ha ka jinya linti jungi na kawai ka por shakawai pat ngi mat ki jinge ba ki jingele ki bawan ban lim shop ba ki jingim ka jungi bat habangi kundo kum kini ki jinge ngi mat ki jingno mynsiem aya ki jingsngu kuslai ki jingsngu jinjar hado bagi don ki por bangi snow bangin ka bagi snow bangi do jingkar menno bat ka pelong yingi bangin snow rem hapo ka mynsiem namal kata ka don kam yingi bakin angin kan mau ba U Blei unlong lem bat ni hapedeng kita ki jingtenjo ki babon unom ino yingi yai don bat ni bat ai bor yingi bangin yele kita ki thama ki bakir saudong yingi bat lemda ki ka khot ukular yingi ba ino lani kom kentat no yingi bat kalong ka badon kam yingi bangin yai ken mau bat ban pusan bakini ki Ktien kin shon shap apo ki do no jingi khnang ba kan long ka jing ai mynsiem ba kan long ka bor bangila ban Batskhem ba bangila ban Batskhem Iakata ka jingha ka jinget bat ka hok ka bangidon hapo ka do no ka jingi ladangi phai sha ka kitab ka Ruth ka lunong ka baningkong ka dokhat ka baningkong kidon ki benta ki ba tho ang to ki ba ang baladon uwei ubreu ubana Bethlehem Juda ula letshong Shakari Moab maubat ka tanga jong u bat ki khon shinrang jong u arngot kini ka tokhat ka pen ya ka jing bomla ban Batskhem jong u Elimelech ukthau ko rim jong ka Ruth ha ka ba wan kata ka jing sni kata ka nem snil ha ka ri ka ba udan shem lala ya ka banyai sha shem lalong ubashanya U Blei shem la Batskhem ka jinget ka jing u da ka bola mi no na Bethlehem Judea banlet pet no Shakari Moab ha ka jing perkhat ba ka jing muddur jing u muddur ba andaw la poi Shakari Moab yo ban shong suk shong san roi man poho pahai bat roi perum pare pheusi ka ni ka jing perkhat briu ka jing u along mar khongpong hadien ka to kat nes nem bo upoi ban shong hapo hakari Moab ke jingjar ka basniu ka lawan yu ka bawla do no ela ka jing ka jingim
Bat kato kat ne por hadian pat ulah bandu ro sai ki arngot ki khon jong u ki bakirteng umalan bat usilien kabala penlong ye kini ki laingot ki kenthei kano ami karut bat kawai pat kapersakuren jong u bakin sa riu kenthei nalor kata habangi phai shakeni ka kitab jong karut barok kawai ngiu i ba om shamladan kita ki bala ban hiar pateng nakasengkai jong u elimelek bagani kapin i ya ka jing shisha ba namar ka jing bom yai ne ba ka jing bom long scam ka jong u udu no ya ka jing kerkhu ki ba U Blei udei ya ka ban kerkhu ya ka jing im jong u bat ka balong mar khong pong ya ka jing long jing im jong ka rut ka ba don ka jing yai ne ka ba don ka jing scam bat lengba ka jing long jing im jong ka rut ngila ban yu i ya kiso ki ba mi nakata ka jing im ka jong ka balala ya ka ban mi nakasung naka po ka jong ka ba nakasungkai jong ubos ubade ukur bahajan jong elmelek ka bakila ban penhiar pateng de kiriu kraw ki badan ka Bible ka bangitip kum u David u Solomon bat utrai jengi U Jisu Khrist kini ka jingja ki pan kemau yangi ba kiso jong ka jing bom la sha kiso jong ka jing bom yai ne bat kiso jong ka jing sngewbha ne ka jing bom don ka jing shania U Blei bat ka ba shania hala ka jong ka bor kumbolong u elimelek ulami na Batskhem Judea klem da up ya ka por ka jong utrai upet hala ka jong ka khmat do ka jong u ya ka jing dap ka hai jong ka remoap kum taulami nang to da ka jing kermen haka bor ka beret jong u kermen haka ta ka jing long breu ka jong u kermen ba unyo ki babaha kani ka long applicable ka jing im ka jong nga ba jong phiro ba haba wan ki jing ki don lightly ki benta ki bangin jet ka waina pedeng jong ki kata ka long bangin no la ne sange no haba wan ki jing tunjo ya ka no ka kam ka bangithmu kabar pat ni pet krat no la ni kedat no syakawai pat kalenti haba wan ki jing ba ki jing hele bat ka balai pat nikit la ni ba ya ki jing da ka bangi shania how try U Blei jengi kini kinyam sneem ki bawan ka jing im ki jongi ki la ban wan ka dur jong ka jing tang ka jishitam ka jing dok ka jing kardo ka jing apat ka jing apra ki thama ki bakan mynsiem ka jing sha torture ka pressure ha ki office ki jakat rei kam ka jongi ka bala ban penso sat bat pen jing jare ka jing im ka jongi kum bala jayu elimelek bon sien bawan lim shop kini ki jing ngiwat jing iarap na ki para breu na kita ki badon na kakardan na ki breu ki badon ka spa ka po haka jaka bangin pai U Blei badaga jaka bangin pendam rit iladi U Blei ngin kan mau bala dangi no na sang no ye kinu ki kam ki babha tang namar ki jing tang na ka ba mar ki jing ka bangi kendo ka penong yengi bangi mane bangi pelong kan rat ye kita ki jing ki bangi kendo lali la dangi pet no ngi krat no ila ka ka wi pat kalenti habawan ki jing ka pelong yengi bangin pendo no ye ki jingthmu ka jong U Blei ka ba udan na ka jing im ka jongi henry la dangi ya sha bat ngi ba ye kata ka jing ka jing im ka jongi wata pedeng ki jing ki jing tenjo ki bangi mat wata pedeng ki jing thang jong ka mynsiem la dangi la ban sha ki baro ka ngi la ban yo ye ki jing bha ngila ban yo ro ban pendon burom ye U Blei jengi ka bangi la ban shem na ka shiti upol shiki nong rom pralanong ka dokhat ka ba ar ko pra namar kata ka long ka badon kam yangi ban yang scam how try de ka bangin pet show Jesus Christ haka jaka ban pai shiki ta ki jing ki bawan na ka jing im ka jungi ka shiti ban kong upol shiki nong Corinth ka lenong ka ba shipau ka dokhat ka ba khat lai ka ong ka jing tenjo kam sham langat na pi henry tang ka ba ubreu ula ban sha henry U Blei ulong ubala ban shania uban sha ban tenjo ye pi tam ya ka ba Iakata ka ba phila henry ringkat ba kata ka jing tenjo un thau ba ya ka lat ban lat khnang ba phila ban sha ya ka kani ka kapan ke mau yangi bengi dei ban yang scam how try U Blei jungi naba ki jing kular jung u kilong ki ba hok bat ki ba ne junom le si ki jing tenjo bat ki jing ele ki ba wan ka jing em ka jungi kila ban ya lam ba klaro yangi teng da ka bengin ngile persya ki hukum la ngile persya ki an bat hakum ka ni ka por
usoitan uprsyang ya kaban penmatla ya ki khamat ki bagan mynsiem ka jengi da ka ba wan ban penchoi hakik rukom ki babon heri tungin long scam bachan ya hotrai namar ba hau kanu ka jing ba ka jing le ro kamla ban le don bor halor jengi kalong ka badan kam ban yang scam hotrai makalong ro ka ba yang bangin persyang balik kumta kaba syuam kalong kaba sup handai kaban le kalong kaba adu kata-kata ke shiti upol shiki Ephesus kalunong kaban rio ka dokhat bakhat wei dokhat rio kahikai yangi kumno bangin yang scam how try kahikai yangi kumno bangin kiengi kita ki atyar lane ban panto bhai ladi da ka jing shisha ka hok ka jing sup bat ka jingen kajing duai kalong kabokong santam yangi bangila ya kaban job ya kita kajing bekajing le ha bangi dan na pedeng kajing duai da shisha ngila ban yang scam how try namar katangi dan kam ban bo kerpang ya kapor bangin yo ban mane ya kapor bangin puli Ka Ktien ka jong U Blei bat ya kapor bangin syong ban dam kho siwa khmat jong U Blei kajing duai la bangila ban yat klem dak mantat yakini ki lightly ki banta dashi shangila ban yang scam ban Batskhem ya ka bangi dan ka balong ka babha ka jingim ka jingi bat habangila ban pulia bat puson ni Ka Ktien ka jong U Blei ka bainong ka ap yangi na bangila ban kiar na kita ki jing penshoy ki bawan bat na ki jing ki bangin ni kendo kalong shisha ka ba ban yang scam ho try heri tungin long ki baking atyar purai radi ki atyar ki Batskhem ke jeng u khnang bangila ban job ye ki jingele bat ki jing penshoy baro da ka bashan ya ho try manla ke khalmat jong ke jingim ke jongi U Blei na ka banta ka buram jeng u amen tongine duai U Blei bo pa jingi bahabening ai ngo me ko try na marga ni kapor ke be me ayingi lengba ke jingi snei ke jome lala ko try ya kaban ya selok na Ka Ktien ka ba khoi ke jome Kerman scam ko kunrat ba yin habangi pedeng ki jing tunju ba ki jing kim ngi sham ba ki jing heri ai bengin yang scam hame ai bengin yai sno tang hame hi bat bangin Batskhem ya ka hok ke jing shisha ke jong me ko try ke jing ke jingi kang ya ka bangila ban job bat kang bangila ban yo ya kata ka pangsiat ke buram ke jong me try ba ha ya rap ya kaban kerku ya kini ki kubor ki baladap ya kaban sama ka ni kapor kin syong sa ka do anu jungi bato isne ya kaban riban sumaringi na ki jing ele ki bangini kendo ba bangila ban sha da ka sngewbha da ka jing kershan bor ka jome to ka buram baro shim shaladehi bat isne ru ban ma ban klet ki pop ki rengkang ka jungi ha ka kyrteng ka jung U Jisu pan amen